Saya sini ke por mentang adap dah kejing sungu you play. Ya ke bang ayo pat ben ya kren yang bat pi na ke ne ke tien ke em ke khot ke jong play. Nga apa yang sungu bahai feature ne ke channel jong ke Potternet Gospel Media Ministries. Ya ke bang iyo ban sam ne ke khubor ne ke sengi. But ladapin pat subscribe ne ke channel subscribe no. Namar ba pinyo ne ke khubor man la ke sengi. Man la ke sengi. Ban ngangai ba yo snow ke tien jong play. Kum da fin ang yo diang ke bor ke jong play. Kum da fin yo diang ke jing champagne ke tien ke jong play. Ya ke ba pinang la ban pendap holiday ke tien ke jong play. Kenang ba pinang la ban long ki berius pa da ke tien ke jong play. Ngai ngo you try ba da film pat subscribe sa nyan itu ba thok subscribe nang to sa ai no ru na itu I bell ma kenang ba kan wan ba ke khubor mo kan yo notification ha ka phone ke jong pi ka ba fila ban pet yan ke khubor man la ke sngi to ai ngo you blenam ta kata ngaban pau ke jing sung e pi jing sung ngo pi ru naga nega channel ke jongi ya ka ba fi e you try ya ka ba fi shikri you try ya ka ba fi snap ru tin ke jong blai man la ke sngi ha ka ne ke sngi ke ne ke khubor ya ka ba ngabu kerteng ke Kmie ke jingkhang ba jong ke ye blai ngabu ya ka ne ka jingkren kumta ka daw ka long habang apet ya ka tin ke jong blai ngai I bagade ke brio pleng ke batay ke ye kadai ke brio pleng ke batay ke ye ka Bible ka ong kata langi puli ke ne ke pon na ka proverb ma ne ka ba khat sao ke de khat ke banengkong ke tin ke jong blai ke kren shai bat ka ong kumni ka ong ke brio ka start baro ka tay la ke yeng henry ka biet ka lit no ya ka da laki jong kikti ka Bible ka ong ka brio ka start baro ka tay yeng blai ka Bible ka mong ubrio ba start baro ngasung ngo ang blai ba ka tin ke jong blai ong ka brio ndai ubrio tading tanga snow day hagan ke por ban shai na ka tin ke jong blai balai ba ka brio ka de ka Nongthymmai ya ka yeng ke jong ka ushin rang but haba ong ka Nongthymmai na snow ba maka ka de ka ban ningkong mo kata ka jakarung ha ka yeng len ta ka jingkhang ba ya ka ba don hangto ya ka ba ki brio ki yo ban rung hapo ka yeng taning ta ka brio nga snow kumba nga day ban bu ya kata ka jingmut ba ka dayru ka kata ka jingkhang ba jong ka yeng kadi ka brio ka ba yashem ba brio kadi ka brio ka ba penkai ki kon ki kti kadi ka brio ka ba kit ya kita ki kon mo khandai banai ka po jong ka ba kadi ka brio ka ba ladam dan maka ka yeng ru ka nom dan lada don tau khpa ung le yu tu khpa lada kam don ka Kmie kadi ka Kmie ka ba mo ka ba penyo ki kon ki kti but ling ba kata ka yeng ka roi ka par bagade kata ka kalalong ka family tading tala da kamnan ka kantay adam mun la ayo tading taw bleu seiru na ka ingkrong ka jong adam ya gani ka breu ka bakhat ka im ka balong ru ka kantay tading ta la dam nan ka kantay mdan ka yeng tading taw bleu ong ka breu ka bastat baro ka tay ka yeng puleng ka jing start ka shong ha ka breu kumno ba kantay ka yeng kay kita ka breu ka bastat ni puli ka proverb ka ba laipo ro ngi ya ka breu ka bastat kini de khat bishi po ter ngai ya ka jiro ya ka breu ka babha ka breu ka ba trestam ka breu ka ba duai ka breu ka ba shakri u blai ka ba eat you try ka breu shisha ka ba shimkhia la ka de ki kam yeng kam sem la da ka de ki jinga de ki jong ka bu tunga ba ki kon ba ta ter tading ta ka ni ka Kmie kadai shisha ka breu ka ba yo jingero tading tanga snow ka ni ka por ka ba mantay pi ki long Kmie pi ba ka yeng ka jot ka pat ka pra pi ka yeng kam bet na snow dei mo pi ban long ka ta ka jingkhang ba ya ka ba pin ple ya utra jisu lada pi ple ba utra unrong ka yeng ka jong pi abang apule ya ka tam ngai ru na ka tin ka jong blai ba ka karen ru japang ka balang ka de ka kurim ka jong kris abang apule ka ni ka por na ni ka lenong ka balai kitab chingpen pau ka khot ka barpho ka ni ka kren ya ka balang lodikaya ka ong kumni ka ong ba hakmi ngayang ka jingkhang ba ngatiet lada uno ru unyo sngow ka tien jonga on play ka jingkhang an wan rong apo ha u bang ya khawai miet lembat u ban u lembat nga pi aba kren ni ka balang hi ka dai ka breu the daying time kata ka breu ka play kata ka jingkhang u jisu wan ban rong
bara ba utrai wan bandrung ha kata ka ying jong kata ka jingkhang la kata ka jingkhang ka play utrai yo bandrung kata ka ying te ha ba utrai dan ka jingsuk ka dan ka jingkmen ka dan ka jingpen kala ka dan ka jingpen thamai ka dan but haba ka ni ka breu shisha ka eat utrai ka shifting utrai ka shikri utrai ka breu ka badwai ka breu ka breu blay kata ka ying kan ba ba na dong sedong tading ta ka ni khubor ka din nam ta jong pi ki kintai kan mau ba pi dei kata ka jingkhang ba ha ka ying ka jong pi lada pi play yo baman unrung but lada pi play yo jisu unrung lada de ulok jong pi uba uba kelan uba uriu uba duna ha ka jinglong ji em ka uba yai auriana uba yai keleng kat bo uman ne kwa banong yi pi ka ni ka ski lada pi duai pi kot yo jisu ka ying ka jong pi bara bu jisu yo bandrung ka ying ka jong pi lada don ka kenriang utraun pin bet lada ka don kata ka jaklia utraun pin kot lada ka don kata ka bomman ka ying ka jong pi utra shisha unle ya ka kamba banwan ra ya kata ka hok ka ying ka jong pi lada kurim jong pi le ne ki kon ki jong pi lagi long kumno ru nga snow tang ka ne ka we pi de ka jingkhang ba ya ka ba fin play ya ka jingwan rung ka jong jisu ha ka ying ka jong pi lada fi kot ong jisu wana ka ying ka jong am utra wan rung bai wat but aba wan rung thau thamai ki kon jong pi thau thamai ru ya utngau jong pi but ya ka long ying long sam hi bara ka we lada ka kentai ka kulmar am shin rang kulmar lada ka kentai am ka long ka bom nang am ani shin rang nei ong pi kam tam nge jam ri jong i lai te la sa aswen te ka de ka ka ba ong pi ka ni ka sngi lada pi de ka breu ka start kan mau ba ka babel ka ong ka te ya ka ying talada phim dan ka jing start pan ka jing start no try ka babel ka ong na jacob i way ka khot ka basan lada fi do na ka jing start pan no try but fi pan na um utrai unam kan no ben kan mau mo khin juble ka pin kan mau yang iru bau blay utrawa ya u Solomon wang ngan ai daga e yame Solomon upane ka jing start pada badon ka jing start ka don ka spa ka don ka buram ka don lut ki e baro ha ka ba ka don ka jing start tanai dak thin juble kong lada uno rot na pedeng jovi uduna ka jing start tun pan no blay uba ai kelut ya baro bat ubam kenok ben ti un ai ya ka ta ha u ladang ipan no try de uba ai kelut ubanam kenok ben unamong balai papan nani balai pa ongom ta chish ublay unamong ta sin papi pan ni ka jing start try un ai bida ka ba kelut nil sim unam kenok ben ya fi tigde kita ngasngo kene de khubor na ka banta jong pi ki long kmie ka brio ka ba start ka ba don ha ka yi pat ngange la ka ying ka jong fi ka long kum no ru ala pi long ka brio ka ba yai sha ka brio ka ba duai ka brio ka ba up ya ka kamba ka jong blayam kan mau yi ka ne ka wai ka ying ka jong fi kan la bet khot yu jisu man la ka sngi u yang ka jingkhang u ti ba da ba pi play ka ne ka jingkhang ka donot ka jong pi play ru ya u jisu ha ka ying ka jong pi nei ta ha ba pi play ka jingsuk kan wan pi khot fi invite you im ka jingsuk fi invite you jisu u balong im ka jingsuk un rung bet ha ka ying ka jong pi ba da ba u rung ka jingsuk kan don ha ka ying ka jong fi kan mau ba u jisu de telong jong ka jingsuk u de telong jong ka jingkman pi yo inu telong fi yo ina ka sos ka ying ka jong fi kan long ka ba dap da ka jingsuk ding ta ngadwai na kam ta jong fi ki long kme na ka ban ta jong fi ki kin thai ma ba fin long si sha kita kinong play jingkhang ba fin ailat bo jisu unrung haga donot ke jong fi haga jim ke jong fi ningkong ba fin ailat u try bo nyo rung haga ying ke jong fi ting dwai ne ka por ka mamantang ngai u try kur khu fi bangangai ke ne ka khubor kalong ka bor nam ta jong fi wat nom do jingkermen wat nom thait ban dwai wat nom thait ban kerpat how try wat nom thait ban sneng ni ki kon wat nom thait ban pen i ki sneng ba ka dwai ba ka pen i daga bor ke jong blai daga ktien ke jong fi finom la daga jing start ke jong pi persang men bet kanang kedor daga jing snow ke jong pi si sha pi ngan le ko ni ngan le am tai haga jaka ba kanang biang kanang la chu shu tading ta wat nom le daga war brio ke jong fi wanom persang ban le daga jing start brio ke jong fi ri pan bor no try un ai fi ke daga jing start ye ke fi kren ye ke ba fi aslok ke ba fi ai ke ying ke jong fi kan long si sha ka Bantei kumba ka long mo ba ki bun sin ki de ki kin thai ki ba shat jing shat ki ying ki sem
kumba pinang ban shet ka jing shet kumba pinang ban tiu kumba pinang ban pen kre ka bam ka di pinang ban pen kre sing ni ka benta ka jing bam ka bakin jam and sim ka ying jong fi kan smart ang da ka jing ubi ka jong Chris kumba ka smart ubi ka jinta ka smart ubi ru ka presence ka jong blai ha ka ying ka jong fi ini dawai ni ka por menta ngai try ang ka kui fi try ni ka por ngai ngo eme ba ai ga ni ka tien ko try ba ka brio ba start ka tay ka ying mana jing start ko try yegi ni gilong kami blai ki ba ya ben ki jing le ki jing what if ben gilong kami ki ba ya ben ki jing suk ro jong ka jing try ba kinum ken sting blai habam dan e ka ying rai ba kin cut yame ha ka donut ka junkie ba kum jo ha ki cut yame ha ka donut ka man sim junkie mi yo ban rung ru ha ka ying ka junkie trying a tip aba me don ka jing suk haba me don ka jing kamen haba me don go try ka lat na ka huri hura ka lat na ka jing pat jing pra ka ying la da ka kedor kan bet la da kan riang kano si sha kan long ka ying kan ka ba biang jing thau ngada dwai ngada ka khu fi kan ka ski ma phi kin ki long kme ma phi kan ki ta ki kin thai ki ba don ha ka ying ke jong phi traw nang ka khu fi unang ai sha ka ta ka jing start ka ba kan jablai ka jing start ka ba kan jam sim ya ka fin long ki ta kan ka jingkhang ba ka ba pdiang yu jisu ha ga yeng ga jong fi nga duai nga kar khoi fi ublai no ai ga bor fi don pding ga jing le ha pding gi thma ga yeng ga jong fi traun ai ga bor fin duai traun ai ga bor fi fin ya sa traun ai ga bor fi ga jing start fi nom le kulmar fi nom kren kulmar ono shim no no ga rai ga ba kulmar ga jim henry utrai un yalam ya ga wei ba ga wei ga sin jam ga jong fi ya ga wei pu ga ktien ru ga ba fin kren kan long da ga bor ga jong trai hagar tengu jisu ngada duai ngada gar khu ya pi shisha pi ki long kme pi ki kin thai ngada song it ya pi trau na gar khu pi hagar tengu jisu amen amen trau na gar khu pi ngai ko ma ga jiskri ru ngi bun sin ki dei ki kin thai ki ba khambon ba ngai pi dei ma pi ki ba kham it yu trai ngala ba nong le se ne ki ta ki ba kham shim khia ya ga kam ga jong blai ton ngai shim khia ngai kit igeleng kor Welcome juru. Ya ba pinang la ban shakri utra bat ya yeng kasam ga jong fi wei pi wei. Blai na gar ko fi kan se ke do biang asai ga si kuble shibon. Amen. But ban sha ya ka ching ya ba ka ding pna but u da sha. Agan ni si try wa. But on this day he says, Ngan penyeng ya pi ko ko.